Kawei ka kynhun ïa kaba la ju tip kum ka Meghalaya Deserves Better kaba ju pynmih ki video na ka por sha ka por ka la siat pharshi ïa ki saw ngut ki myntri jong ka sorkar jylla. Kita ki long Bah Daskhet Lamare, Bah Prestone Tynsong, Bah Lahkmen Rymbui bad kumjuh ruh u Myntri Rangbah u Conrad Sangma, na kaba pynlong ka kynja samphu snam na ka bynta jong ki. Na ka bynta ka jingsngewthuh kham bha ïa kane ka video ba la pynmih da kane ka kynhun Meghalaya Deserves Better, to ngin ïa peit ïa kane ka video. Live from Shillong, the winner of our star-studded award ceremonies are Mr. Dashakiatba Lamare, Most Overconfident Minister. Ngan ong ïa phi, ma nga bad ka ïing ka sem ka jong nga, ngin sa long kiban shong ha khmat duh jong ki hima ki bneng. Mr. Prestone Tynsong, Most Honest Minister. Kane ka dei ka kam pynduh briew. Ka suk ha ka jabieng jong nga. Tang ka MDA government kaba la pynbieit ïa phi. Mr. Lahkmen Rymbui, Most Efficient Minister. A, yes sir. B, 36 number sir. C. And for creating the worst cabinet of minister, the award for the worst leadership goes to Chief Minister Conrad Sangma himself. On hearing this great news, the Chief Minister said, We have been very united that way and supportive of each other's.